Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gilongi khubor bam tagasni. The National Commission for Women NCW kalalit jurim ya ke Shillong Civil Hospital hagasni thoding wanshim jingken ya ke jinglong jingman jongka kot ke kya jongka wei kanong shale be ijat haying hasem. Ki pulit ka West Jainti Hills hagasni thoding kila kem ya wei udahun dekhar na ke shnong latir ke kabadon East Jainti Hills halor ke jingkeno ba ulathang ya ka lok jong u ha ke ying sa jong u ha ke shnong ni riang ka baha phapo that la scan blong utei urang ba udang sha sumar ha Shillong Civil Hospital ka dekhot ke NCW ka kong Delhi na khongdup raimau kala penpau ya ke jing sngokhya halor ke jingkiu ki kam thombor ha ying hasem ha Meghalaya karkum ka jing ong jongka ka juyo khandai la ni siphotli ki jing ujor halor ka jing sha le ben ha ying hasem man kasngi kalau ong shushu baga commission klashim khya bha ya kane ka mukot duma bat on sedang ya ka kam em ngampat de biya keren bet I nama sibit ngandan gajeng ya kendu bet I DGP ani keren bet DGP ru ngan res ya kani ka mata ru bet I ara ka juga por hoat nama kumbang ngala ong bangi nakaleng juga NCW ngala sim somoto but immediately ngani keren bet I SP ru halor kani Kung kumangitip ba kontang yung kami tak mau ikun jang hoat ikun jang I ngala kali mentan namar hakapor ba u thangi iba ikun lung jang I benan system de turu hana kani la ingrot tang mamenta pade ila khambyang idon sesno ipe ipara jang ini victim ipe ipara jang I dan biar bisa tim kidan hajawai menta dan yang mana biar bisa tim nakaling jong ka state commission kila ada biarap but min sapit kat kum ki kendon kat kum ki an but nakaling jong ka sarkar kan la ne em baniarap ya kan but nga hakajing semujonga ngidon ni kataka compensation ngidon ni kataka scheme ke baniarap ya ki beri ki bas sha ingding lane but ki acid attack ru ngidon ta ya ki jing yarap pisai kadai kata ka ega ba wanra ya ka jing snow haga juga por ka jing snow remru bakumngi kiba ka parthai barok ka wei ka pej ba kilong hakli do kilong gibala empowered hadu kata Henry ngimla pa deban ong ka ega badan ha ka jing mut jang wei pa wei bri ngimla pa deban batai ba ka ega ba uni ubri ula ban le namar kata ka dei ka jing long bri ka jang ni tang ka wei ka bangila ban le kolong dakumno bangin hikai kumno bangin persyang ban yada tang katahi lagi bahaya masa kuno ale beriwa kuno ibu thang pio kan lagi bahaya ngala iyo bani keren bet ikmi jong ihi te ki police kil akemi idan menta ha judicial custody te nakaliang jong ka commission ngin persyang bet ba lakum noro ngin nam ay jamin in persyang mani keren ban bat shwai u hadu ban longkat kum kapor kan kat kum ka procedure jang ka code lane jong ki police namar uni ubri ula de u habitual offender omde hitang menta sansnem men shwaru ula de shoy ki but man la kapor u attack dakinar daki kat ki panan gitiar haying hasab tang ba I pade imnot ban wan chakmat ban complain ni kani namar kata ka di kajing bom tipi bat kajing artatin pas kawairu kadon kata kajing leran ledangan leit ai mudui persya ayo lok jonga ka imlak sa lang jongi ka nang hukumno tikata ka dei kawai ka bang ngingim la ban batay mo ye kajing shem jong iwei ibri balai imwan sa kamadru ngimla ban penbore I namar kajing lap kajing shem kajong I tang mai hi bas mutu
Ni ngimla ban bor la ni ngimla ban ong ba. Phide ban le bekum ta phide ban le bekum ta namar ki long kemi barabar shani lani shathain du thoru kalong bit yaki ba mentang ngai complain new brio haka bakhadu nga habi ban song lang bat u kata ka de ka jing ka ba ni shir ba ki long kemi jong ki salia ban wan sakman Itu nak kalian commission bukan kai ka status cuti bat kai ka ba perspektif na ka NCW apa ini. okay te ka jingwan jonga ban page ye ini I long kemi hang ni kalong bangadan haslo ngawan na benta ka way ka program te andang latip bakani ka jingjia ka dan hang ni nagaling jong NCW ho ingila sim so moto ya kani ka case but ngin saya keren but I DGP AA halor kani ka case te kumbalong menta namar I chairperson jong ka state commission ila wan jongo I imenen ti ong menta ka singi I kham I biang kajaro ila bam ngala kali mentan te kajaro ila khambam tangba kajing kadang ayuhi kadang jurhi kajing ingjong I ngam padio ban kali na I doktor ngam padio ban interact with doktor Nama kali kes kali bola shibana ini na. ho oi Dia nomor ba sin manukang ada bep ini. Dia awan kuring ini discharge sei ini. Jadi balai pak keyboard punya install ini. Islam register ini kum Amerika legal case nomor kali benda ba dan kata cing thang. Kata ba pulang sei install bila kali ni menjadi. ngam padio ban ya keren ber ki doktor salor kane namar itu doktor iba treat ya iru ngam padio ban ya keren ko ba play I ngarung direct becha I survivor ngasu ya keren bat I te kata berok khoi ngan saya keren ngan sa klibnya halor kata balai kimle ya kita ki badon kam kat kum ke procedure Ini adalah crime against women. Jua tu khatam. Nak domestic violence terjur bah. But kai ka senjam kemudian kalian commission. So women commission kan le. Jadi mana kita. sina kaliang jangka commission kumbajulong hi borobor ngingit ba kadiban sedang napo kadiban sedang nanganapi naki longkemi kidiban wan sakmat kidiban yathu yak ei ka bagisem namar ngidon ya kita ki platform ki babiang ki longkemi jongi ki laban wan yathu yak ei ka bagisem janjar bat ngi kloy ru ban yarap yak ei ka bakidon kam malor kani bat sakawi ru ngak ban ong ne ba lengba kini ki addiction jongi kakiya ne ki we pat ki jingli pen buai ngasngo bangi don kam ye kata ka counseling center na mentaki long kepa jongi ro ngidon kam ban le ikane bat kum ka imlang saklang ke jongi ngila don kam ban ye trailang khanang bakum no nginla ban yada yakum kini ki jaj jingjia ki basmosi ki banang kenrei na kawai ka por sa kawai ka por Ia kalau semangat society juga bilang woman dominated.